Master role na kaleng gejala mentagsni kalai terik unai wiang arja arpusan kilalaj banya kendu yo labor commissioner u Jagdish Chinani IAS banyakren bar u halor ke isu kabala saadien ha kabayade bat ke jingsiu ya ke areas kabasa nadu ubnai risau jong usnam arja arpulai hadu ubnai no pra jong usnam arja arpusau bat ya ke jing pentrai kam ya ke basic daily allowance habakran kilat pathai kubor hadian balawai ke jingalang u presiden ka association uba ki parian ula pente bamenta gasni ka association kala penlong ya ke jingalang hakaba baro ki dekhon kleshim bentalang bat ulayat huru banakaliang ke sorkar kala khot yakren yaki hakabiyade bat ke jingsiu ke badangsa hadian baladep ke jingyakendu banyakren sani nakaliang ka association kala kintu ya labor commissioner baun ai da kejing tho ha ka bayade bat kani ka kam katanat ru kala pentikna yaki bakan a yaki da kejing tho ha ka tayo ka banwa nagaliang ga jongi ki all joint master workers labor union adin ba ngila khat ka jingelang yang barok di master ki menne tagasni la wan bo na boy na na stoi na barok tingila wan ka government ro khat ini ban karen na marba halor gane ka benta ka MC juga Florid area kabreban rekam na district October aja pula hado lakwai December aja usam tapi kawai pat kajing sewa di BDA kabreban rekam di district October halor kini hadin beginilah ya keren baru commissioner jaga finance kawan kajing tho bangi hab ban kendo government lang bawa lebih commissioner kani ki pensayang ni menta ba hajing ada ibar ka Florid ka baju ki kam mensuan ado ka kot ka district October aja pakra mentau snam nagaliang ga government ka ong ba kanam bentai ka ya kani ka Florid ka pada bentai kam naga 1 October aja apula hado ni December aja sa kada baki ang makam bentai kam so ka long tangane ba kam day banlong mandatory bakin penkio ne ban revise ya kan ka Florid kalong gani halong kada wai pat kada kalong ba ka VDA da bar ki haban revise penkio kat tum ka mar kador ki marba jinga dai bat ki no sni ministero taki besi ya kan ke VDA ki ong ba kam ke dor jong ki marba ma yewan kat kum ki yo ka juba ne liang jong ka district ka state statistic jinga dai marba tiang ba marbam ka dorjong ka marbam ka la here hayo te nagata kada ki calculation jong ka government ng ba ka labor ilab ba lada ki pendan kam petrai kam ya ka VDA jong ka district October kumba ji train swa kan poi ba ka dor ka jisi ya ka master kandang susu namar ki marbam ka la here dor nagada ba ka GST ha ka ba bon ki marba ka government ka la te nagata kada Hagani jangka VDA jangka district October bat katay ka Florid ro kam amla sudah terekam mentas. Tekan ni katay ka cinta. Te halor kani nagaleng ka jongi ngila stick hi bani keren yo labor commissioner ba government kadai ban ayin ni ka cinta. Namar bani keren nakaktin ngimla so ban sngap man kapwa. Ayno ka cinta hadin nga ayo igni ka cinta nang tapat ngin say pakhat ka exam. Te nagaleng jong labor commissioner jingdan kad jong join labor commissioner kila ayingi ka assurance ba hakani ka tiyo banwan ninyo ka jingtho te nagaleng ka jong ngila sim garai ba ngin sakhat ngin lum yaparo ki masterol ke badan hajala megalia hangne hasulo ban hangta ngin pule ya kata ka jingtho ba wan na ka labor department ba kana amsiu sho ni namar ka jingkal li hangi ka don lada ka ne ka Florid ke bagat rekam kat minimum wages act 1948 kadang ka jingtho
yo le se hagis nemban wan ro kanam bantresho nagata daw ni ong ay kijito kata kawai pat ka bangia keren manta ka de ka jingkul mar manta baro ginong tre master khamtam ki bara jankan ibasnem san kasnem namada ka lenga state government ka pa ong ka yato ba ki batrat dab ar san prasnem gi haban chong thai ang tapat ngi nakalenga jong ngi ko union ngi ong kumnong in chong thai san bopra namar nakaleng jong governor house nem arja khathinda kila anmi ka wai ka order ka pro governor bagi master role ke dai ban chong thai dai ban palat ikan reference ne nang tapat ka wai pat mi ka jing tho ba na ka personal department jong ka sarkar jilla ki ong basan pra ban so ka wai pat ka order ka long ba na ka leng jong ka welfare board ka badan ko labor department mane rai kan bude commissioner ba ki master role ki badan members ha ko welfare board ki anda ki dam repost nem kin yo ka jing se pisa bai bang kan Tiki don lightly ki snem bahar chung thai ki mastro. Kawai in repose na kin yo pisa bai thai. Kawai pa ka state government kong sango pra kawai pa governor ong repose. Tanay ta kada halor ka ni ngila ekadam lebo commissioner ay ngi ka ay ka badin siya. Bar ka jo ka poro ngi kalpat na kaliyang jo banyet ong iba yaki officers jong head of department na para mendo ka forest PWD PHE agriculture gini bara ba wat ampan chung thai ki master role San Prasne, nama country Fransnem lo kadan ba approve na governor. Andang iyo ka jing sai halor kan ni nang ta sa penchong thai ya ki master. Ha kata ka snem. Te kata ka dai ka jing keren ka jongi na lorang ta bang gidang reso menta ha jing dai ba don kan ki department agriculture weaving ban ai bam ya ki khniang india ma ki ai khniang ki ri ki ban he islam bas ngau si ba menta habaro ka jalna kini ka agriculture weaving an halum kim yo ya ka pisa ka bai nong jong ki manta la kan jo yo new bra te na ka kan lor kan ning la ekren ro ba ngimban se ban kan le ba commissioner na mal ma ka to gas ni we kan do ba commissioner secretary finance dr vijay ila re so ikani na martang kan ni department ka ba ay ya ki yo I ba government meghalaya ka pan slur ban tha ki jan pan mi re ki sai ban yo ka ban dia kan ni ka tai eresel rai balai pat kinong try master role iba pan he iki deng man yo to slabrian rai kini pat kin yo isi rai kita ki khniang har ai pisa ba kin yo ba khna mi khne te halor kan ning isi ba kani ka ban jia ko sa ka cha te halor kan ning la ye current sai menta ai no gi tingin sa ai de gar written complaint ba dai ban pensita mi ke officers ki bale ben nere to mat kum kini ki try ye master agriculture Pat kom joro ki dan ko PHE ro ki bahado manta ki tray master role tamba ka jing mantoy na ka sarkar ha jing dai ba ka welfare board ka ba ki dan hok ki master role PHE pan long da khat ban yo I khat saw ki di skill ka way ni kita ba ki master role ki balong da khat ang ki PHE tin sa yo ya ka by school ka government kan si by school system te kini ro mi la ya karen ta ka sni te ka ba kong san manta na ka leng ga jongi ngin sa khot ya ka jingi kan do lang chong baro ki master kang gajalla kala ban long ha ni ka tiyo ba khaddo jong ni unai do gamba hangta kan syang tho ka ai ka sinjam ka jongi lada ngi haban ha ngin ajing tho sha ka kur megalia bakan pen interpret ya kan ni minimum wages act ne ngi haban pressure ya ga government aba phicha a ya ngi manlaus no asin jisnem pen ke ka bai no mataus nem pat kumno hin angata hai The CM Solar Mission is a flagship initiative by the Government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration or contact your nearest block development officer, BDO.